College pun fibro kajim tip namta ka result kajim re menta ka sngi po fast MLP moyong shpo tarik February jong ka AB category jong ki kantai te menta ka sngi ru ki kambun shu ya ka Saturday ki bayo excellent menta ki yo hadu sau phong re ki bayo excellent jong ki kantai te ki ba one mare ki don ba pras pa under flying ut ki ba pass ndrus pa pra flying ut ki ba fail shis pa pra phongut te menta ru ya boni ki bayo excellent jong ki kantai dan ya ki kateng jong kine ki ba pass ba fil te sa check i result shapo